Kajing up kami jong player football ba pau nam jong ka partai kala urlong hakaba kajing tho ga jong ula ong ba the wait is over hakaba ula pli ya ka YouTube channel ka jong tang hat din ka to ka ni por ula break ya record hakaba ula yo chi million subscriber khat prata li ki videos haka YouTube channel ka jong habanga check menta ka sngi ula yo hapo arp sa kon ta ula yo shikrur ki subscriber khat khandai tili ki videos haka ni ka YouTube channel ki jong ki pajba ki nong krishan ki jong na keleng kiri ka partai ke la ya subscribe ya kani ka channel ke jong bat phila ban yo i ba ula yo ya kani ka goal ki ka golden button na ka YouTube channel bat kini ki videos ki ba ula penmi haka YouTube ke jong bat ki pajba ki bala comment haka YouTube channel ke jong ki la ong ba Ronaldo unsa beat ya Mr Beast way na YouTuber bapaw ka partai ba bad ubala bon tam ki subscriber haka partai bad ki pajba ki long kin sa break ya ka record Ronaldo unsa break ya ka record na Mr Beast hadu menta odon live way krur ki subscriber pras pa khat way tili ki videos paladangi page ya ka cingkiu stet jong Ronaldo ila ban ong ba unsa beat ya Mr Beast hadin katu kat ni por ladangi page ya ka jingkiu stet jong ka YouTube channel jong Cristiano Ronaldo bariyo jingkar chana keleng ka partai